To sumar ïa nga, A Blei, namar nga wan rieh ha me. Nga ong, me long U Trai jong nga, ngam ïoh jingbha lait na me. Katno ki don burom ki riewkhuid jong U Trai, nga sngewbha ban ïalang bad ki. Kito kiba bud ïa ki blei nongwei, ki pynbun ïa la ki jingkhuslai. Nga te ngan ym ïoh bynta ha ki jingkñia jong ki. Da lei lei ngan ym leit mane ïa ki blei thaw jong ki. Ko Trai, me long ka jingïoh kynti jong nga. Me long kiei kiei baroh ba nga don bad nga donkam. Me bat ïa ka bhah jong nga. Katno ki kordor ki jingai jong me ïa nga. Nga la ïoh ka nongkynti babha. Nga ïaroh ïa U Trai, u nongai buit jong nga. Ban miet ruh u ïalam ïa ka dohnud jong nga. Ngan ïai don ïa U Trai ha khmat jong nga, namar ba u ïajan ngam khuslai ei ei. Kumta ka dohnud jong nga ka kmen bad ka sngewbha, bad nga sngew shngaiñ barabor. Naba men ym aiti ïa nga sha ka ñiamra, bad men ym shah ba u baieit jong me un mad ïa ka jingput. Men pyni ha nga ïa ka lynti ka jingim. Hajan jong me kyrhai ka jingkyrmen, ban shong bad me ki jingsngewbha shi junom.